Unongelam kaseng NPP wa penyat sing sem haba keren berkinong tok kubor ulaong bak surkar mentak kalasya kentok ha kinongelam jong ki wei ki seng san pertei habai dei bat kajing keno bamsap hanrei lada peit tang kanik surkar kebalam kemat da kaseng NPP keba jamdu na barok ki surkar kadik surkar jong upat bah ulaong kanik surkar ka aila di ki kenhon baper bandon ki jinge ki ban pen sngaw ki jinge jongki lada paidin ha ki snem arajar pra mano besensyar ha ki toki por bun ki bakwa ban mi ban pen sngaw ki jinge hanrei kimnot namaru doktor mukul ailat ula buru ki jingkeli yaw nongelam ke VPP ula long MLA la posnem ha ka por umukul balai pim keno ba ule donbor ban syukeno ba kanik sorkar ke le donbor kam don nengrim ha ei ru namar kanik sorkar kasngap ya kasur jong ba ula ongru ba kadon ke jing persang jong kaseng VPP man yalam bakla ba kanik sorkar ke long sorkar ke ba bamsap ula bu ke jingkeli peni bat pensisha halor kani ke jing keno pi penbit ba hasurak ba tapo yang derbar amdon tangkawe ke jingkeli ni ke motion ban yatai hanrei ban syukeno klem jik shisha kamlong ka badai Arpak ngasukwa ban penslo shi pai ba lingba kenika lat pathai kubol ba pi kadan ru kajing kentho yangi ba kenika parti NPP ka sorkar mentang kebala yalam da ka parti NPP nadu senam aja khapra hadu menta kadang long nriu senam ki kentho ba kadeka sorkar balik don bor te ngasukwa ban pensyai ba hajingi I jongi let's say kadika ni ka sorkar hakani ka ayom bamenta kanika wat ka bamenta badai tanggan ni sorkar ka ba jamdu na baro ka sorkar ka ba de shisha kata ka sorkar pai ba ka ba ailat yaki kenhun ba per bandan jing yaki bakin mi ban pensoi ka jing jongki ladangin kenmau bangin pai dien ya ka por hat nadu snam arjar pra hadu arjar khat pra shipos nam manu basen syar tu kapor ki babun bapli ki kenhun baper ki badan jing ban yaki ru ki bakwa ban yaki kimnot namar ba ledon bor doktor mukul tu kapor tengah kwa ban keli kan se tau nongilam jongka parti VPP ru long MLA post nam ha kapor doktor mukul balai pim keno bo ledon bor tengah ngasu ban ong ba ban syukeno ya kani ka sorkar bakal ledon bor kam dan nongrim nomor nginem yo sorkar kum kani ka basngap yo pai ba bat basngap ke jingud jong ki riushimet ki kinhun ba per ki seng bhalang ba per tengah ngaso ba ngidang derkam ban beteng kum ka sorkar knang bangin yo ekalat ban aji syakri ba bahatam nam tau pai ba te ki don ru ki ba ke kadon ru ka jing pensno ba habai de ba kani ka ban ong ba ka parti jungi kari ka parti ka ba penbit yo pai ba te ban penbit yo pai ba rei nakalyang da jungi nga ngaso ban ong ba don kam le si ki noilam jo ka VPP ban pek bahai ka videos pek bahai ki lat pathai kubor ya ka jingkran ki noilam ka jungi nadu pasdang hadu bakut wan ju pek tang si benta le si dan ne ban shu edit hakajuk benta ke ba kabor teknologi la ban edit tengah ngai I ba kinongelam jungi ki hikai ye ki pai ba ki deban long ki ba sungthu ba ki ba shai namadon ki nomi khmat ki ba wan tang hak por election tang hak por badan kam ban penbe te kata ngi keren te bat ngang so ban ong ba de se habu jingkeli pat ye ki ma ki persyang ban wanra ya kani kajing keno ban ong ba penbit nakalyang ka parti jungi yo pai ba ngang so ban ong kamdan kum kata henry ka bang kwa bu jingkeli ka long ba ya ka parti VPP ka baju let man ki jingelang haman ki shnong man ki dong man ki jaka but ki pul leru nakaktin ublay shoban long jingelang ki pen ken mauri pai ba naktin ublay re habakut ka jingelang pat kiju hikairu iki brio ban pam tengah ngaso ba kum kani ka bam internet le se ban dan kum kini ki kenhun ban hikai iki pai ba
ya kalenti ke bam day te kadon ru kajing persyang naka ni ke parti VPP ban keno EKNPP baka kadai ka parti babam sap ne ka sokar babam sap na shwa ban bo jingkeli yakini ki noilam kamtam spokesperson bala wanra ling ya ka khubor ba nakal yang jungi ngikwa ba phi pen penshai ke kita ke jing bam sap but mdei tang ban shukno ban yalam bakla pai ba but peni namar ba habapun bha kiliang ngipet ba pila keno bam sap isokar phimi shasurok philum yu pai ba phia krench phangka lukta luka yukta hinre hadu menta shei kata kaja shiteng lenti phi yaki phi penbi pai ba hinre menta ka shuja kaja but mdei tang bakaja ru ha assembly dangshen kawai ka jing yatai kawai ka motion kawai ka jingkeli ru mdan phangka luka yukta tekani ke ba bam internet ba kena ia ke parti NPP nre yala dia pat nang penbet shu pai ba tengah shuar ban bu jingkeli kan ba ban shu kena bam sam ia ka parti NPP ni ka sarkar kamla kamde ka ba le sela ban ngin pedian ia ka dan ba ka jingi jungi ka ba khamma ka long ba kani ka parti jongki ka VPP ka ba crunch phang ka clean politics reke ka ba ngi shem menta shisnam tam ka long ba ka bamsap ka ba shirke haki ne kata ka corruption ka de ka ba ngi kwa ban penshai ba ka long ba ki corrupt ya ka mindset le ne ka jingmut jing perkhat ka ba smur jongki samla ki jongi ha ki ba angnut ya kata ka yok kam sarkar but mentala shisnam syai kata ka reservation ka ba ki yaki but akwa ban buat jingkeli kat nongut kita kisamla bakershan VPP kila ayok kam sarkar tekan dia dike ke ba ki pai ba ki hab ban sutu namal ba pun ki jing yaki ki ba kum ki noelam VPP ki penki upai ba ki kut betang steng nanti ngangai iba ka kani ka dike ba ngi hab ban penpai kala ban pensno shi ki pai ba ki de ban bishar mentah ka ba kham sneu ka dei ka corruption habi ben corrupt lan ben tu no ne pen kala ya ke jingmut jum khat jum ki ba lui ki ba sngur jingmut jum khat ki ba dang angnut shisha ban trang shisha ban yo ha ya kata ka kam sarkar ba trang ban yi kata ka lawai ba pranai te ki ju kren bhash phang ka lawai ru ngang ong ya kren shoy ka ba menta phila le yu phia kren phang ka lawai phila ilong MLA phila ilong nomi khman kei ba phila le nam ta kata kalawai tangi ka ba mentar phimpa lali ai kani ka de ke ba ni hab ban pen pai nya kala ban shukno kumyo deputy chief minister ba Ukraine biria ha man ki jingilang dang la ha dang kambyang ba Ukraine biria na kamenta ka jingshisha bat ki kamru ngidangi i baka jing kren jong u deputy CM kalong ka ba donong rim bat ka ba Ukraine ru namar ba ula bantrai da ka kam kum kita ki brio ki ba syukran le si ichat benrio klem kanu ka jing i bahkan seso kata ka kam baki ki keren ichat benrio